Ni kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. More. Ha ka jing yai lenti ban syakri syaki nong syong shnong ga jela ha ka ba pen priang ya ki khubor beper ha ka ktien khasi la ki long ki khubor jong ki jingja basngosi ne ki basngo bha om tang ki ba ha ka ni ga jela nrei wat na sat la ka perthei kumju ki kam yele kai ka wei na ki kot khubor khasi kata ka kot khubor mau por menta ka la kenjo shau snem ba lai pho kumno kani ka kot khubor kala urlong mano bala seng bat kumno ki jingyai lenti hakini ki lai phautali ki snem ka Batisi TV hakani ka kenti kala persyang ban ngam bnia khendiat la seng ya ka kot khubor mau for da wei urang ba khasi katau ba RM marwing ubala i no ya ka kam sarkar bat phai khmat syakani ka kam pathai khubor syaki nong syong shnong jong ka briu hnyo trap bat la sedang ban penmi yaki khubor haus nem khat khandai spa prabu khandai ngarisanyo prapunyo au prapu pra ngiwai dak press tenadu kat kapor itrehi marwei tai ba punshoy nga ban wai press ban thiet ke jing sha tang bang ong ban thiet e te kat kata tenga tang ban tip e kata ka kalau kumno ka press kali ne kayong ne tang bahyo sungau tang press ngla sung sir khai mo tung ong kat ya kata phi pha thiet teng ong ngam don pisa hiru I ong tang ba ngira don la ka jong press ngin le no kanika kot khubor te ini iba khot yang ban thiet press ban stang press no I ong yang em ngin yawat ka jong ka kerteng kot khubor iong tang ba ni de ban yo da kata ka kerteng ka bo niu khna u step haban khot ya ka kot khubor ni la ya khabrip ngain bro arngut ni dam shopo ban yo ya kata ka kerteng te dan bok hi ngayo mga mo por dah mo kaniri ba deng ngala yo ni ong I ba deng ta na yo kita kerteng ba speed khna ban yo tengah penpau no ngau mo por yo sya kata kaya kata ti kala ya dei ha por kamut ki mau ki bada suj da shor kamut ki bada kenya kriam ti ki scam ki ba phimla ban ki nawe shawe ta bijimut ha kini ki lai post nem balalek bon ngot kinong pathai khubor kila syakri lengba kani ka kot khubor hakaba don na pedeng jongki ki bala trei la bon snem haduk menta hakaba don pat ki bala leit no na kani ka slap pertai hakaba kila yaisa satang haki jingken mau bat ka jing pertu ya ki kam bat usenyang jongki chicken tin na kamta bayade bat ki nong tho ngam don eru em ban ong yaki balai pitho ya kata balai pitho ya ta ngam chim don kanu ban ong bangan khang nga namar ngan sukhu ya kata kam ndala sukhu dalangat kes kha ting ong ba kani ka kam de ka kam kai kade kam sha sisim kasngi ngin sha slot bat kam bat jam ngin sha slot bat na don cha dong bat kin slot no yang ya ka kerteng ru dan redon bok haduk menta lai pusnam 4 chim don kom kata dengan suswa ba kadon tang kani ka jing tha jong ngai kini ba pepile ya kanu kono le dakata ka ba pin chim bet ya ga jing sha klem kot klem sla klem a pin tho ngangan toket manga tel da pimla yang asa ai kala manga shki ya pisha kot tangarai
ngan ada mengahi lada kim perlap kiwe ngan asyo menga lada ngayok pule kum kata ni nomor ka jumut jonga kalong ba kidei banda kali ada kidon ki kot kisla ke biang ti kanu ngilak ban penmi dia ba ndat kot dan sla pin siap penmi da ka jing start jong PTM ngot ken kai kan ni kam nalor kini baro haba phai saka juk hakaba shon nya ki jing tho agani ka kot khubor kala ya lenti leng ba ki kor ki bor ki ba bon jat bat kat kum ka jing kala ka por kan thubru nadu ki kor shondur men badang penon kam da ki kamera ki bala penon kam da ki film dan ki reel bat hab ban pha side pat ya ki ha ki studio ya kan ni mesin ngkwai hiru bani thu ana yang ni ba ngam sim don jing pule ya ka kot khubor lani ban tho khubor lani ban le ngam sim don kum kita jing pule em hadu ka mesin ngam sim don jing pule han renga shu ya thu sarong ba kalong kum ni kum ba kalong da kata ka sap ka bo bleu ai kum ba kren deputy CM ne kum tu kalong malai haba bleu ai ka sap ai tang hakini akli khmat jonga haba ngala yo la ke jong ka banwai ya kata ka mesin jong utai bali ngong ne te lada kalong kumno na tip tang baka pa chano ni batre tu tip tengok dadon mengan ya lau habom don menga nai lao ban marwe wat lao mlong ten bala lao ngala itu pleng kato tele pujili no thiết no da koi ka ber abiang ten dale wat na yo bereng kalihi tuan da kumni tum don ji sok tiap kali ria de man ba long kumnu mesin la itu ina dan la itu dia laulang ta de hadu mentang kren kon hadu mentang yakini ke mesin 4 ton bangi khot engineer ban lao ban repair ke le hi teman lengang amdon kamsu la tip hi mau new masinan new la ne na do basdang jong press haduk mata ne uju te baro yakini lai hikai kumbai hikai mengai ka jingya lenti live host nem ka dei ka lenti ka bala jalan bha hakaba kum unong seng bat ban long trai yakani ka kam urang ba baseng yakani ka lat pathai kubor ulaya lengba ki ba bun ki jing le se tang ban perkhat ya ka kam tho kubor nrei wat ban penbet penbiang yakinong trai ru kabale si kadai ka banta ka bakham shitam ye kinong tho te ngam don ma ban ong ya kila jong ru kumju ya ki we ru kumju ye kinong tho jing ajung mut jong ka shlong ba habangi tho ya kanu kono yele ban chim kanu kono ko sya tangata Mde ban shu wanra nang ni nang Thailand ni ban shu kopi na no tok nomor ka don ke juma kan ka shu kopi ni kwe jaba kam de la shai ngat lang hakaju karo ni kinong tho de kata kalong ka je aju mu jonga chimbe ya ka ba sha la ka ba snew ni ka ba bha u editor ba nang kong jong kani ka kot khubor uba OL marbanyang ulapan pau ya kijing ki ba ula shem kumu editor jong kani ka kot khubor ha ki to ki por kawai ka phang ba de ka long ba ha ka nek thokot khubor kan menta namar kini kot khubor ka sigil pan mi bon sla kan ban check biang ban revise ki thok kan kanang ba kalaka ne ka
ketien keliat kan plia kan ya bej nanti kan nong ba yarap ya kan ka literacy ke akademik ya jok kena kuliah jengi kalau ngat nyihapan husiar ba ki ai ke bitho ane kan nong bengi penengkam ki ketien ki ba bej ki berhenti ki nong ki ketien ki ba ki blok khoro khoram kan dikane penengkam ha namar ba haba ke ketien ke klik ke bej ya ka tho targen mod kitu ki populer ki suk ban pule ba ka joko poru ka kentiu ya ka jeng bej reti juga ketien tu ketien tele hak ne ke jukin kalong ya kitu ki ba trace tom ki ba 3 minute da kalti ba bej kalti ba kan kinyo la ka jong ba no kendan ki por hin ka ba ki breu na ka kenhun ka ba pej ka ba khmi ya kan no ka ba ka miat ka imlang salang kin penno ya ka jing itu khmat ka ba wanra yak jekendit ki babun balang kumno kani ka kot kubor kalaya lenti kat hado kini kisngi ki bamenta bakan kelalong ka kot kubor khasi banengkong banshon hado khan reusla ngila yo lahat bania keren ru bat u editor bamenta jong kani ka kot kubor iba daimaya sengshai ngala dan hau mau por na do usnam khat khandai spa khandai pulai ibnai Julai lene akas asimti ko mo editor hau khandai spa khandai pusan nado bang asimti ho editor ha ko mo editor ha jong mau por kawai ka bang itnat kalong ka mansim jong ka jinge trailang ka timwang nado I publisher hado bang I staff yilong bai kum chieng chisam bat nagata kadaw baro ki bingi trailang ro ngi chimbe ja kam kum ka kam la jong ba ngimdan kata ka jing trai ka bang bangin chpendap rukom ngi trai da ka mansim ka bangi kwa bangin sekri pa ba na ka jing sisa bang bagi kot ki khubor ki bangi penmi bat hateng ki dan ki khap ki bai kendo ye sibun ki chike hakini ki jing ya lenti ki balai phusnam ki jongi ha ka jing bede bat ka tho kata kinrei wala kata ro normal ba kadan ka backup national debt ka kamtan kemudian dari publisher jongi be im ju kan din idon da senda jongi rangi poi ha ka code ro mi ingi rangi ya kendo ya ki jinge ke ba hab bani kendo fiscally da ka ba hab bani kren su thoro idon ka be bangi kata kada hadu hikini kisngi ngitulun da na way mal jam chui mal jam ka jing sekri jongi hadu bani radap mentala kusnem ka khubor ko pangadan sagi pararong tray ki jonga hi kalong ba ngendang e tray lang bai kumujo ke tim ngini long bai kawai ngi tray de ji sto jumot ka bakong san ne ka khubor amtang hi kinong tray reward ki bai ki para nong tray ko khubor kalong ba habang i tray ki ne kam ka bakong san ne ka de mansim jong jing soret habang i soret habang i approach sino yinoro kata ka de ka ba ngila ban job la kadai ha ka benta ka bay dai bat ka imlang salang benta ka dai bat ka kamsan hima sima ka benta be dai bat ka roi ka paro ka approach jungi ka dai bangin long bai ki bru ki basaurit hamge dan hamge ka kam kadai ka ta ka mas khubor ka ba kong san hai saki parang trai baro hadin ka jing ya lenti ka balakot live house nem kanti lengba ka jing pathai kubor laban ong ba kiladon shibun ki jing ya kendo bat ki jing tenjo nrei ka dei ka jing long shisur ban yengskem ban ai jing shakri shakipat ba lenter bat kermen ba u maupor undang yai tulun shushu ya shibun teli ki maumer nang ni shakman ban jam shaprang hakani ka kam